Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uhe pulit bala songtat ke jela uba Maria hom Kharkrang. Hadin ba ula syajit kumurang ba snong kasnong riat samtia hagni sngi ke beladam. Ula penpau ba bentang ke menengkong jong ka kam kalong bandon ke jingye trailang hapeding kinong song snong haman la ka wei ba ka wei ka thleu ying ladang ikwa ba ka jela kan keu hambaro kiliang deban sedang swa nala rempei but ka snong bat sa ka jela hi baro ka wei. Habakren bat kilat patai khubor mentak sngi ka khandai trik nailar nakaliang ba Kharkrang uloong ba ka thonghi kalong ban pen klanya ka seng samla hapo snong namar haganu gono ka kam tare ka seng samla ka klan kamud anla ban le ishibon ki kam hapo ka snong ka thau nengkong ya kalong ba ni deban ra ya ka snong ka ba ngi trelang iwi kliye larang ikwa bukan kan roi kapar kan iga state ke jungi temu ini instang na ki yeng la jong bat nang tau ka poisa ka snong ka poisa state ku tak ter but ko ya ka ba na temu kan iga snong ke jungi ka long ba ngin per klanya ka seng samla jung bat ka jong ka snong ke jungi mang su ka nu ka kampi la da ka klanya ka seng samla kan tak mut bun ki pila kan le po ka dong ini snong jong pi kan tenang kong ka ba ngi tmu le hi long ban klanya ka seng samla jong ka snong ke jungi Habakali halor ka jing ang not jong ka district council bat ka sarkar ban penkho ya ka wa Umkhrah nakaliang ba Kharkrang uloong bagi board district kidang syukhot ya ka jing yalang bat dai ban kenmau ru ba ka wa Umkhrah kalong ka benta ka bat themdo jong ka sar shlong bat ki ba bret ya ki jabo jaban dai tang ki ying ni ki snong ki ba song harot ka wa Umkhrah henrei dai ki nong song snong hapo ka sor baro ka wei namar ka de ka jinglong habadon ginu ki benta ki balong them ni ki benta balong satrai jong ki jaka layale bet ban penhap ne bret ki nyut ki nier syakite ki jaka kadang gini sport mutai kita sukot meeting yang ni pida ki ngin kan mau ni ko wei ba kani ko wa Umkhrah kani ka chaka ka ba hatam du jong na sort long but dei tang ki snong ni badan harut wa jong ka wa Umkhrah ki ba bret ki jabo ki support wa Umkhrah dei ka sort hi bar ko wei ka the ya ka jabo ki ha wa Umkhrah nomor ka jinglong jong ka mariang hi ka long tan kanu nu chaka ka ba hatam du pro khai kan pu tu di satu telangi hapun kuji ka wa Umkhrah tu mun dei tang kini snong gi badan ro wa ne bro ko wi ka sort long te ka sedang gumno ka sedang nadu na kliw yeng le jok bangilan ngi pelat ko spokan na langi ni pelat tik tang ko ka jabo jaban larang ila man le ka ta tu mun ka tu kan le po ka nala jong snong na ka lana na po nala jong snong ne kan le ja po ka nala ba na tu de ka po wa Umkhrah telangi sedang nadu ni kliw yeng le jong tu ngam jing e Ulaong ru baka daw hi ka penlong ya ka wa Umkhrah bakan jabo kum baka long menta kadai na ka jingdon ki Dukan bat ki Karkhana bat ki wei marula benrap da ka baong baka sarkar kadai ban perkheng bha ya ka jingmi jong ki Karkhana khamtam ki ba mi harot wa namar ka long ka kabu ya ki ban pentut ya ki jabo jaban sha ki wa ki liar Ulaong ru baka ni kamdei su ka jok ban pediang lembo ban shna ya ki Karkhana harot wa ne ki wei ki kamru but kau media kau contribute kini kijing jabo jumwa Umkhrah no pi kini commercial establishment temu kini ki Dukan but kini Karkhana kini kita nga hang ni ang suba ke government kala den kamper king ya ka ni kijing mi jingi Karkhana kam tam ya porwa ma pi ne pe bunsi ni Karkhana ba mi de rudwa beri gi ru mi rudwa ma ki suk iki ban pin pu ji ka jabo juki ka ba mi po Karkhana juki ba ka de ka tu de ru ka jabo ka ba pelong toxic ba ya ka te ka wa Umkhrah juki te ngim dei chu la kut ki juk ki ba pi kwa ban seng Karkhana po hanu nu jaka chu ko wi si pi chu pli Karkhana em matai ka government ka la din zdang man regulate ini kan bari ka no commercial establishment na mar how to sing in actual meeting ko wi ka dong ba ne ru wa ko no ko ngi na snong i pen khoi da tang bom khoi tan dei ka mi ka ne jabo na ka ne ki commercial establishment ki bidana mar khap ka dong juki bar khat jabo par khat ko tuit nang ba ka snong juki bar ka suppose wa Umkhrah bar ba kut dei se kono no ki kono ta ka snong ba ru wa tama kam dei kumta tinga sngo hi ka shalom municipality board ka jing ka board juki ba ki dan ki la persang ka jing tip jungang la ayo sngo ba ki la ki polak ki la dum tangi ki fines ru penalty ndrei ka shalom municipality board ka la tre tang ha po shalom municipality board area hi wi chaka
Tigiwi cakap sebar municipality dan menu benle, menu perkingi kita ini berkuat. Tiga government kita berkat Allah kita. Ini nama tang ki senang benar pun Shillong municipality board kita Pynjaboh ya kawam kerang. Jadi kita sebar juga Shillong municipality board ri kita kan bentar Pynjaboh itu kawam kerang. Ubak Kharkrang ula ong ru ba hagabede bat kani na kaliang Shillong municipal board kala treshitam ban penshitam ni ki break ba Pynjaboh ya ki kiwa da ka badan kuna henry ki jaka ki bamha pat hapo ka jingpet jingkmi jong ka Shillong municipal board manu pat ban pen labu jingkeli ubak Kharkrang pada kajo ka por ula kinturu ya ka sarkar jela bagade ban penkup bor ya ki dorbar snong ban train ka benta ka bha kamiat hapo ki snong ki thau. Hagini kisi ka jing tray jong Shillong municipality board mat kumju ka government ngi ikla asdang ban kam diat sat kala kam ikut itu wa Umkhrah. Tinga martatin na don ki hi kita ka jing tumu bat ki dorbar snong ki ni tray lang ngamartatin ngin la ban job kita. Dan dai haju ka por ki don dik snong de ki ba don dorbar snong. Ko Shillong hi gumto kitu sistem ki bam don regulate manu itu snong. Itu snong in ka government na ni Shillong municipality board ka Paidbah. But habakut bat ngakentui ga government lada ka kwa iki dorbar snong mani trilang to ai ya ka thorti lan ki ikhtiar ha ki dorbar snong khnang ba ki la ban tri yak ta ka kam mar pin tri klam ki ikhtiar pinumla lada don be challenge people could tangsi one hearing la klam telara ka government ka kwa si hok si sabi ki dorbar snong ki ni trilang to ka diban ai ru ka thorti la ka ni ikhtiar ha ki dorbar snong man tri